sa isin ba ni ka por man tang adap da ka jing sungu yu blai ya ka bang yo pat ban sam ya ka ni ka khubor shapi ka bawan nautrai ka ba David Thick na ka benta ka jongpi ban ngai ngo isi sha utrai ya ka ba ai pa ni ka lat sa isin ban kren ban yai kren ya ka tien ka jong blai ban ngai ka ni ka khubor ka dai na ka benta jongpi pia ya ka ni ka lenti fidan ha ka ni ka apot ka bakum ka ni pia chisha ha ka ni ka jingya lenti kapapi snow papi don kam si sha ngani ka khubor bang snow ngani ka dei nakabanta jongpi ya ka bautra kwa ban kren hagani ka por ngila ju puli bahai ngani ka dekhot ngakwa ban puli biang si sien hagani ka por ka bamanta ngani ka dekhot ka basu ie ta du kata kata ngani ka dekhot ka basu bang ka basu thiang ka basu hon jrut hadu kata kata bang ngai abang puli ngani ka dekhot ai abakan kta ai ka donot ke jongi Bagani ka dekat kadai ka bau Jisu uang. Baru Jisu uang kum ni. Uang tuan hanga pi barok ki bathaj bat ki bakhia ka jingkit te ngan penjam pi. Ngara smotanat pelat ni ka dekat. Namar ba u Jisu uyoi. Badan shibun ba ki breu ki bathaj. Ki bathaj bat ki bakhia ka jingkit tading ta ladam dan kamun utrai unum kren hiru ya kan dikakentien unum khot hiru unum invite hiru ya ki breu shau ladam dan ki bathaj ladam dan kita ki bakhia ka jingkit u Jisu yui u Jisu utep tading ta u khot u angwan hanga pi baro ki bathaj bat ki bakhia ka jingkit tading ta habong thaj dan sanjat kata ka jing thaj dan ka jing thaj ka ba thaj ha kata ka jing mut perkhat ni kata ki emotion nge jongi dan kata ka jing thaj ka ba dei ha ka met dan kata ka jing thaj ka ba dei ha ka jabieng kli ka jabieng nge jongi dan kata ka jing thaj ka ba dei ba ki imlang ka salang dan ka jing thaj ru ka ba dei ba ka mensim ke jongi tading ta hakini ki santli ki area utrai uyoi badeng ta ukhat yangi u angwan hanga phi baro ki bathaj bat ki bakhia ga jingkit namar baka thaj am takadaw nada dei makna ka basting ru ka khia kata ka jingkit namar bala thaj pala balai bathaj namar baka don ni ka jing thaj ka ba pen khia si sha ga jingim ga jongi bat ndan apreng jong fi si sha pidon ye ni ke jing thai manga snow ni ka khobor ka dei na ka benta jong phi utra ui min kong ya kata ka emotion ke jong phi ini ta ka jing snow ke jong phi ke ta ka jing snow ka dei kata habong emotion ka dei kata ting ting ikmen ting ting isusi nei don apreng jong phi ke ni ka por pidon ya kata ka jing thai pa phila thai plat ka jing perkhat ke jong phi ni ha kata ka emotion ke jong phi kata ka jing snow ke jong phi pila thaj polat nomor balai bakalaban khia polat ka jing snow si dan apneng jong phi pila thaj polat nomor la snow si polat ka jing im be jong phi dan apneng jong phi snow kulmar kata ka jing perkhat ke jong phi snow kulmar kata ka jing im ke jong phi dan apneng jong phi ni ka poro pila snow nia ia kata ka jingim ke jompi ka khia polat ani flat hat polat ha ka jim ke jompi pisno kulmar phim nang shu ban le de kom ni nen le de kom tai nen le kom nom perkhat langsung thaj langsung kulmar phim nang shu ban kemen phim nang shu ban phu samrkhi ban phiong shei ki tu por men shwa ngam nang ngala langsung thaj polat tangga jing susi sudah tangga semua jingkul mar kata jingmut jing perkhat ni sukul mar basungnya kata jingim bat kalaban khia palat namar bakidon ki jingja ke jingim ke jongpi phim su nang shu ban le kumnuk noru phisngosi namar ba esedon na preng jongpi khon jongpi pangha ipang ma menta esedon na preng jongpi khon jongpi pangha ipang ma menta bat om na ta phisngosi namar ka jinglut ruk labon palat pidana kan ke hospital bat PE itai khon jongpi idon hanto
Piong melelei kata kepisah Andre shisha pila pelut tak kepisah ke jong fi. But menta ikon ikum im kia te. Pisah ko nang lut. But kum ta kapen huslai pi kapen susi shai ke jim ke jong fi. Kata ke deha ke emotion ke jong fi film nang show ban sngok kamen ru. Film nang show wat tang ban rukhiru. Ikum bau ne ul o bedum mulaka ke jim ke jong fi ba fi tang ke jing dum sudah. Pai se kaman ke jingdom, pai se kediang jingdom, hin pe se khamat ke jingdom, hin pai se dian ke jingdom sudah. Fisu kul mara ne ke jingdom perkat fin le kum no le kum no. Fila persang ban le kum turu poi si se la persang ban le am turu poi si se. Patang tang fila songnya apalah ne ke jingem. Tang fila songnya what you blai do. Nga doai ngala kerpat you pim nang shote. Langsung ngia Aisyah teng fiang ni terashim no ni kun ban sup no te teng langsung ngia ini ke jing ka ba pi kendo ka jing song ngia kata ka dei ka jing snow ka ba dei ka emotion ke jong pi teng ka yeng ka sam pi ni ulok jong pi hoi shong re bat pi re wan be ban shong ka ba pi la tha chi sai u pi langsung ngia si sai u phim qua siêu ban shong bat u re phim la ban le number 1 si 1 wat la daula dan la ko ka lok ru re 1 si 1 ban shong bat phi la thai phi la smung ya ba phi smung kul man le kum no phi la smung thai si sha hado kata hang ni ka por ka mata kata di ke ban kong ka ba ar dan peng phi la smung thai ka mat ba la thai ba la ta ka mat ke jong phi dan peng jong phi la kamrang ba Andre piapan tray namar ba mbit biang tahieng piapan jubor kan kamet ke jong fi filas tu kamet jong fi kala thak plat Andre piapan chu tray jubor pila thak sisa Andre mban se ka jing dan kam ha ka yeng ka sam ke jong fi ki khon ki dang ret lani ki khon je fi kim pat yo kam lani ha yeng jong fi piap kit hi marway đây yang ta filas sung thak sa wada kamet ke jong fi film ban se fi hapan chu durut bet film ban se fi hap pen bor ya de kadan kata ka jing that agak mat ke jong fi ka khia plat kata ka jing that ka khia plat phin le kum num nor film sonang ta pep ni ke jing trai fi kli mano pat bam sai ni ki khon ka pep ni ke jing trai kum no pat ngin im ka khia ka mat ke jong fi dan na preng jong fi sha kata di ke balai ke jing khia dan ni kata ke jing that ka bai dai pat ke jing mut super khat ke jong phi ni ka khli ke janor ke jong phi ni kata ke jabing ke jong phi phi la thai phi plan ka ba plan kam ju long phi la mudur kam ju long phi la le ru kam ju long bat shisha ka khli ke jong phi ke jabing ke jong phi ka thai phi la plan phi la mudur ban le untuk kat ba le I kum ba feel be kadap sekaram kadap sekasya syak thok syak syukur ka pisah ka pilan pismo kumba pila siu itu ibrium re itai ong pimpat siu ita karam ka khia ta ka jingmut jiper khat ke jong phi karam ka babon ka jingkit ka khia ka yeng ka san ani fisgo kumba phi bela tang na ka banta ban siuram balada phi phimla phi ting ru begini ki breu ki ba airam ki wan le he ya phi ki kren da ka si ka sang ka japieng jo phi fisgo kumban bethai pila that chi sha piong an le isu kum no ba ba that te ka khia sha kini ka jingkit ha ka jing em ka jong phi ba don na pring jong phi pila song that ba ta ka im lang ka salang phi trai ka ba trai pila le ba ka ba le ba ngem dan jing sungu te pila le ba wa ki khon ki ti jong phi pila le ba ki ba hieng ba sam ki jong phi rei menta ba phim dan ni ai ki nyu ben ye phi ha ka por phi dang dan ha ka bor baro ru kia moha office ni ha jing trai oh ki buram ba ya fi ndai na mar menta fi la pension menta le si film dan sho ka boram ki nyu ben ya fi batanga khamat ki pet ya fi hoy ka ta im lang ka sa lang si sha ka khia piong ches ka men to yanga teng teng ka bitar ka men sim teng teng ka that si sha piong anam le ba sho ye no ka ba nga bang super khat na tangila di pila that ba ka ta ka jing per khat ka jong phi kalaban kia si saya pi dan lagi ni kisni ngasno pila le bah ini beriu le mata ini beriu am
ile pa dia phi dak basniu dah kena kala ban dia phi pa phi deu brio basniu ya thu khana ki wei pa phi deu brio ba le ta henry nak liang ke jong phi kam dan gum gata pila le bah pra pila ai ka pisa pila ai ka por pila ya rap ka kam ka jam pila le lut phi sngo i tai brio henry men ta phi sngo bi that khana sniu sepang jong phi that pila sngo that piong kat tu tengah nom ya rap syo pila that piong ani la biang kat tu nei pila le bah ai ki imlang ka salang henry kata ka dei tang sipor ka sa ka jero tang hai ti por henry men ta ki la klet adon na peng jong phi lu ka san ka dei pi that ya ka ben siam pi that ya ka ben siam pa pi sngo kumba phim dan er shu aga ben siam ge jong phi pi that la da ka dei mo ha ka ba kin jado teng ha ba dap shadem teng phim la ban yai phim la ban mare i op i batang khniat i bakiu tang khniat phi sngo gum la kiu lum ba ba he kata kala ban long ha ka men sim ge jong phi sngo wa phim don bor shu phi sngo kum ba ka thli ka men sim ge jong phi sngo that teng phi dwai ru phim sngo poi si shei teng phi pulik tin jong blai ru phi sngo kum ba ka tin kam connect shu ka men sim ge jong phi phim te balai ka long han ringa yu i ba ubaman shisha ukpa ban pen that i phi ka men sim wat ban shakri balai ban lech ki just sing ban pulik tin ban dwai ban ya sulok baru blai kani ka perthai um ka kestang ban kejit ya kata ka jingim ka bakan jam sim ke jong phi that phi kwa e henry kaman de kata phi snow that bat ka khia do kata tadeng ta kani ka sni ku jisu ong ini ke kentien wong baru i phi longum ta ha kata ka jing snow ke jong phi ka emotion ke jong phi ani ha ka ba dai bat kata ka met ka phat ke jong phi ne ha ka ba dai ba kata ka jing mut jing pat khat ke jong phi ani kata ka jabing kata ka kli ke jong phi ne phi that kata ka im lang ka salang ha ka jing dai para brio phi la that chi sha wat kata ka men sim ke jong phi tadeng ta jisu ka ni ka sngiu ong tawan hanga baro ki ba that bat ki ba khia ke jing kit ngan penjam i phi phim non kam man perkhat i dalade ngasngo ha ni ka por tang ni ka wei ya ka ba nging ong try shim ya ka ni ka jingkit ka jonga ngala that sha try daladi ngam sngo poi shu shano daladi ngam i poi shu sha ngala that try ngala that ngawan ban bread ya ka ni ka jingkit ka jonga agi kichat jong try wat kit shu daladi relax na kwa abanong ifi nabi shong ngani ka por thia aga jing thia jong fi fi ban khaprin try nga bread ye jing kit ke jong ashme fi pang fi stam mo fi mane fi jinjar ga yo ka kot ne fi sngo kumba mdan ba khin snap fi ne fi la plan fi la per khat ri kam ga ka plan ge jong fi ku slai wat ye ka bala shai tadeng ta kwa banong fi ni sni try wang wanang khon wananga fi baro ki ba that pat ki ba khia ge jingkit utrai penda ya kata ka jing so thli ge jong fi wat ha ga download ge jong fi pin sting tat kadar man ga sni amar ka babel ka ong kata bang puli ge dan sibon ki khot dengan puli tang ka to ka ni thli te ki khot ke sti ke jong petros kesti ben kong petros kul nong basan nut khot ben yo go ong ta ka bread halor jong u ye ji khuslai jong fi baro naba usumar sukher ma u shapang jong phi ma u bread ye ji kit jong fi utrai bread haba bread i no wat prakhat shu utrai am kit shu dal di gini ki baro nga bread chami utrai na tip ye gane ka wei Padai mamaya wa ay bor ya kita ki bas uthat kababal ka ong yata dai mu ba ay bor ru ya kita ki bas small white Isaiah sau po ni gat khot khundai
ter ka ong u ai ka bor ha ki bas ngoluat wat ha ubam dan bor u penroi ka bor wat ki samla kin ngoluat bat kin snol that girang samla kin kelon khot hendra kita ki bab khmi eu trai kin pen thamai bor kin her se drong da ki thap nyang kum ki pukni kin mare bat kin nam snol that kin yat bat kin nam snol wat kani kalong ka jingkular ka jong blai un ai bor ya phi ki bas snol that bat ki bas snol wat ka babel ka ong kita kirang samla mo ki samla wat kirang samla kin snol that kin snol wat amada ka bor brio am samla ba klan ka no no un snol that unda snol wat la dau klan makana ka no no ka poi ka por ba un sas that no ba un sas snol wat no na kita gi ba khmi eu trai phin le kam no ong i pm thia relax ka jit ya ka bor ka jong blai ai bo blai kran ni phi trai kran ni nga trai ka kwa bat ka jit ya ka jong me hanga trai the anga stang man duai stang man yaro stang man money pitep ka ba finang stang man money bun sin fil ashu duai e bun sin fil ashu mo fi shu duai bat fi shukran shukran ni blai kadai ru benta am kam fin money utrai thia money utrai stang man duai money yaro utrai mang kwa ban oi fi ka ni ka sngi tin ka jong blai ka kran shai ka pen kan ma yu nga ka ni ka poru na Jeremiah life way ni de khat ka ba san ka ong kom ni na ba nga lapin hun ya ka men sim ba that pan nga lapin dap ya ka men sim baro ka ba khuslai u blai ong na ba nga lapin hun ya ka men sim ba that ke don bi ka men sim ka ba that u blai ong an pen hun ya ka men sim ka ba that ka jong fi phila that agata ka jing snow ka jong phi phila that ni ka mat ka jong phi phila that hagata ka jing prakhat ka jong phi phila that hagata ka imlang ka salang ne ka ta ka jing dai parapri phila that wa ka men sim utrai ong ye ka ni nga lapin hon ye ka men sim ba that bangala pin dap ye ka men sim baro ka ba khuslai ni ta David ka sam fulai ong utrai ulong uno ap lang brat changa nganom kerdo pin nom snow kerdu ye ka eru khin ke jong blai ong ye ka ta u David u snow tho ye ni ka wai ula snow that ma uru ula snow luat ma uru ula persang man le ba kat ba udang wat ye ka jing suk ta ki brio ki wat ye ka thma wat ye ka jing suk bat u sol ban ban u wat ban ban u pen ki thma ban ban wat hadin nang tayo kon chu Absalom wat ye ka jing suk fle Absalom wat ye ka thma tading ta u David ula persang te bat ula snow that ru ye ka ta tading ta ngi ihang ni u tho ini ka sam utrai ulong nong aplang brat jonga nganom kerdu ben thia inga ki jaga plang bejar ngam u yalam inga harut ki bajajai u ben phai pat ikam sim jonga u yalam inga galenti ka hok naga benta ka kerteng jong u ben thia inga ki jaga plang terita thia ki jaga plang bat ngakwa ban fi ki air pengat kin wana ka jikim be jong fi teng kelawan tang ni kal air fi slow ko man yap op na fi thia au try relax au try penjat that il ri au try wana nga fi bro ki ba that ba khia ka jikin ong fi relax au try un pen thia fi ta ki jaka plang ki jangam un yalam fi rut ki ba jai ki ba jai still waters un pen jai ye phi ye ka ta jing em ge jong phi ye ka ta jing khi phalok ha ka ta jing em ge jong phi ye ka jing mu par khat ha ka ta kam sim jo ka ta jing khi phalok ge jing skol am wer ki ta ki bor ki ba pen kul mar ye phi la ne ki ta ki ba pen song ya phi utra nya lam phi harut ki ba ki ba jai al ka bible ka ong ye ka ta open phai pat ka men sim ge jong phi bar ya lam phi ka len ti ka hok na unda ka karteng ge jong utra le be ye ka ta na ka ba ong phi ni ka por khuslai udan utrai bangada snow bangada so each shai utrai wananga fi borok ki bathat bat ki bakhia ge jikit an panjam ye fi maru yi babon hap nang jong hi ka por ngidan hage jinge ngidan hage jinge
ngiron shisha kata ke jing that ila that shisha ni ke jing im ila that shisha te tada ong phi wan hanga wanam su that tang haladi ri ong wan hanga phi baro ki ba that bat ki ba khia ke jing kit ngan penjam ya phi nyo shu na no kat jisu nyo shu na no kum mau dei tang kwa abanong ifi wanam su khuslai namata ka ba khuslai fim la am penjerong irinyeng jo fi wat tang shipro ru ka jing khuslai kam dei ke juba na ke juba ka dei wan shu jisu ka juba ka dei fin bread i de ke jing kit ke jum fi shu trai ka sam san bu san ka khot ar ka pen kan mau yangi na ka por sha ka por fin bread ya ka jing kit ke jum fi how try kan pulih kan ka por ka ongom ni tu bread ila ke jingkit halor utrai ti un sha ne me unum sha ban pen khi yo boh lano ru bread ke jingkit ke jum fi utrai baru try ong un sha ne me unum sha ban pen khi yo boh lano ru badai ta fi bread ke jingkit ke jum fi utrai anam pen khi ke jing ke jum fi badai ke ai kamu pide ben yo ye ka ai fin long bi kum ta kamu blay la plan ka ba ha e nam da ka ji bi jofi kmi lanti na do ta sting kadar ji im shwi kan bet la ka bet kita ki huri ura jo ka ji im kita ki khoram so khram kita ki baro gen bet lut ni ta kwa ban ngi fi fidan yu jisu fidan ye ka jik sok fidan yu jisu fidan ji sha ye ka jing kemen fidan ye u fidan ye ka jing kermen fidan ye u fidan ye ka jing tengen fidan ye la yo lut fi yo lut bersisha kata ke jingkit ke bakhia ke sting kedar nado menta ke singi nasau ni ke por kat bangadang kren pisau baik ba kawan shisha kata ka jing sukum ka ke batoi ke basuan baik ka mensim jong fi kwa ban doi ni ke por try al ba ke jing suk ke jong me kum ka wa kan toi mensim ba khot melong ka wa ke batoi tôi akin ki khôn ki jong me trai tôi akaman sim ki jong ki kin yo shisha ya kata ka ching sok ka ba chai ka jing sok ka ba tôi be bat ka ba nyat lut ka ba pen khoi lut ya ki jing khuslai baro kan da long be kata ka jing sok ka ba wan no man sim ba khoi kan da tôi shisha phi bat pindah snow ya kata ke jing tut ru ha ne ka por bat kan ka ke jom sim khoi ka sat khoi ye phi na kita ki jing that ba kita ki jing khia baro adwa yang ker khui fi no menda gaski pin yo bor pat na do menta ba fin her ki thap nyang gom ki pukni bat pin mare na ka banta utrai fin nom smooth hat fin ya na ka banta jong pin nom small white show utrai ulong unong pen em jong phi utrai ulong ka bor jong phi utrai ulong ka jing shai ka jong phi wat ship team wat small ma dom da gasngi ki baro ki jalong thamai ka ji em ju phi utrai u yarap phi utrai udan ha ka liang ka jong phi wei u bala bani le shai phi adwai ka jing ka khu abraham ko res jisu kan long ha ka ji em ju phi bana do man da gasngi kadon bi ka kamba ka jong trai baka kamba ka beneng kong kolong buthe inu men sim ba khoi ha download pe jong fi baka dua nga ker khu ipi ndo menta ka sngi fini iru ya ka ti ke jong blay ya ka ba un sale ya ka ba un pen pau shisha ya ka ba phim pai par khat ya ka ba phim pat ju mut kum kata kan ja ka ba bhatam naki ba bha ha ba ka khmat jong fi kam sim lai skor fi ke pat ju so kam sim lami na ka download pe jong fi long kita ki blay la bu la pa nam ta jong fi ki ba ye jo kedua yang akan kui fi kan keski agar tenggu jisu amen but amen try nak kui fi ha in second do pat la sai keski haga dia sang bot kum juru haga discussion and step blame kui fi in second do pat publish bot amen